ngwai do hayo sir menta kasni kila lap ye ki shieng brio hakap mau bala subajur ba ki dei ki shieng jong wei urang ba ubra jar ngai sendan pat sharang hakawa prabanai minshwa hadien ba uhap nalor ka jingking hakapor badang shongkai bala ki parlong wala la man pentikena pura katkum ka jingte balayolum long ba ki nong khwai do hadien ba ki lalap yaki te ki shieng ki la pentep shaki bahayeng hasam bat shaki borsh nang bat marma nakalyang ki bahayeng ila let pentep no shaki pulet ka nong po pias ban pelong ka jing token ka bapanya halor ka te ka jinglam na marla suba ba kila bandei ki shieng jong te urang ba ubala ja nadu unai tung jong usna maladam kumban pen kan mau hak arpnya utere unai tung arajarpsan uba ibi nong shli na sor ulahab na jingking hayo sir hakapor janmien kalba udang shongkai bat ki parlok Henry kindet kinsan ulahab na lor jingking bat sharong no hakawa kabahe bat wat hadien ke jingwat klem sange de ki padba bat ki pulet shim la lap dien yakamat na do ka te sngi dei menta ka sngi na lap satang ki shieng bala sakut hakimau Henry pala man pentikena lagi dei ni jong te rangba bajar ngai na sor bat nakalyang ki bahayeng ki la karpat ki pulen banle da ka DNA test khnang pan pensisha ha kaba ki bor pulet ka nongpo ki dang batang ka jing token bat ki la let shakate ka jaka ban lum bat shimti ki te ki shieng kat kum ki kendon jong ka an Không ai vô tại on apa mau berat karena siang apa sih nado bay sedang banham nado bay midai yeng inda ba at nyau tarik benai ba nyau imi porstem te ikleman jing syu te hadin riu lai pandai minit te ngayo aku bor na kita sedang nomor kini ki perlok chung ki tem phone dai rak rasanga ki phone bersaki beriu kita don hasnong te ki ai jing tip yang te hadin kata ngala kol ki te ki ong bau lahap din kata pan ndang ala yo jing tip kabati kena be lahap tengah kol yang rang ba senong tengila po ya kene ka jaka tengi po ya kene ka jaka ro Muslim hina marba nriu lai kondai minit ngadang jo banyak keren bat i te haduna ngila po yang ne te kating don jong i na duk pas dang hi na duk kamit sajan ipun i paralok jong i ong ba ban kai sen ne te akatu kamit badan lang manga i ong la sai si blai tangan lan ra tadin pas dapat ipun biang ngam don su ayeng te ilami kinayeng te ngayo jing tipat ngayo na ki paralok kinasna na ki beriu nasna ini ki paralok jong uro isap ajeng tip daira kira sanga ipun ni ki beriu badan nasna te kita ki beriu pat ki pun pat sanga te ki balap ya kata kasing sini sawaro de ki beriu ki banasnong hi te ki pun yanga ki ong yo tip kadai na kamdai te ngala le palit api palit peji itai para ila ong bala de sisai ko sing breu tong ba timpat la kan bantit ndala sai stem tengila agi nila ajing tip siki pulit ten ndala wan ki pulit kan nila yo ban peji kata kasing tendang i peji kan ni kasing itu ya kacan itu kijan ki de ki jong ulok jong ngai gitu kijan ayo bersak senum tu ilok jong ngai kateng ebi nong sili sa dasar nok ka